Khubor Pibaro ASHA Katup Khubor Jongi ke Don Bosco Media Network. Kimat kiba Kongsan Shillong. Pak ke JAC against Umngot Hydroelectric Project dekat Dorkas se Menteri Rang Bak ke Jylla. Pencari Dr. Bremli Lingdo halot ke Jingma ke Umngot Hydroelectric Project. Badiok pelaj MU Himalayan Martin belajan duk jai. Tementang ini pahas ki Khubor kiba kampanya. Ubat Titos W. Khan, Chief Executive Member CEM Khasi Hills Autonomous District Council KHADC, Ulaong bakajing Shimrai jong ka sorkar ban penjari dakajing Khangdam kakta ikipat ba Henry kini barok kilong shibenta banya daya kajing pur state jong uniu knyang jingpang bat karai jong ka sorkar kalong banya rab ikipat ba hi sorkar karai kerki namar nadu kini kisngi hi ki baladap ka sorkar kala adap ai lepa ki restriction ki haki rukom ki bafer Kamtam hakaba kala declare ya kanika Shillong agglomeration kongka containment area. Dia habala declare kongka containment area. Dia bila sutu hi bakala don ke restriction. Kala don ke restriction. Tenrai karai pat jong ke sarkar penbenada ka lockdown nadu ka prawaji min miet. Hadu si potarik menstep. Te kot kala kata namar ba kibabun kipat ba kidang sutu ba kimpoi perkhat ba kandon gani ka total lockdown tele si kalakta ten rei wala ka taru ngasmo ba ngan terpat ikipat ba kimya syaklang bat ka rai jong ka sarkar namar ngas harai ba ka sarkar hadin ba kala syem ka rai kala ada perkhat na babun kiliang bat khamtam na kaliang jong ka kot ka khia ba kala sukhia ya kini jingja namar ba jing pustet jong niu nyang jingpang bat kombo kila tip himenta baki hospital kila daplut kijingkia balik si chua bakan poi ka situation ka bakam sniu syu bania ka balong menta tena takada ka sarkar ka simno ya kani galat kum galat jing yada ban control ya jing sapriang jong ni yang jingpa nakaliang ka Joint Action Committee against Umngot Hydroelectric Project kabakentup iki president ki secretary jong ki kunhun baper na ki thain maudulop sawar war jaintia circle Darang Shnong Pedeng, Amkoi Ilaka Nong Talang, Dauki, Right Lynching, Minsang, Mauring Keneng, Kenhun Kinong Rep Harut Wa Umngot, Kilap Pad ka Dorkas sa Menteri ka Jylla ukon rat ki Sangma, ban pensange Shisendon ya ketika projek Umngot Hydro Project balak temu ban pentrekam da ka sorkar. Kajingnya teli jong kini ki Kenhun, kalong kawai kajing temu ban pensange ya kenika project. Nakaliang ke Don Bosco Media Network layok ban keren ling ba ka phone bat iba pen scam mukim ibalong assistant chairman jong ka Joint Action Committee. Ila batay bakila pa ka Dorkas na ka lay tarik ujemang hajar pawai ling ba ka mil Henry hadu menta 4 don ka jubab nakaliang ka sorkar. Hadu menta ngimpa yo mar ka tugen supa ngila supal ba ka mil fi ngimpa yo ba manfaat ka hard copy kan yo pala ka mil to hadu menta ngimpa yo hadin ma ka ciam tu ka public hearing ni Daga begitu kan pelong magani sisi na pos yang kemai patarik nang ni is kasih tu kemai ting tanah janjai te kalau mi itu kecil persyak untuk mon nak yang cungi kita cakap ki nong rep ki dan ha dut ko amon te tu na janjiar ki dan tiba persyak tentang itu ki badan ti cakap room mo bahap cakap area senong pedang darang seti ki ba dan tourism apa amon Tikitur ki mi untuk banyak persyak. Para banyak persyak tinggal persyang taban war kilat kenti guna banyak kendur banyak macam lang kan. Kita kita kan udah tinggal form ya Joint Action Committee. Lagi sini keren kita slok tu nak mensuak lah dan ni. Banyak ya trailang nampak mereka kam kan. Happy day bat kata kumbalong mentahin makawan kini ka lockdown kum ni. Ini bagian ke Jylla rukam long syuk kebasengan banyak penyawan. Tinggi pajoi banyak perkat dia kata kan. Ingin nomla ban sngap charpan ngin ap tu gani da ngi ba ka sarkar ka chu sngap menti te in persyang hikat bala ban wat ka kenti guna ban le kata je harjing pe jong pi kilas dang kini project ba kumbalong mentahi kumbangi te ka supau tu kumtu kumagalong ka kumagapau gi kot khubor ba komban yat bisa khmat te segini ki i caka ki jongi ki suan le ta ki sorbi kini kitai nei pada nei kumbalong mentar di mana kalian jongi apa ka meeting jongi ke kanhuan kinorap bat kumcu ado ka Joint Action Committee ka pengila yo banyak perkhat ru ya sim ba ko ikarai panom priang su ya ka sarkar kan mar kumalong nado usna ma cakar aman syua ki pa ba ki persya jini project
kata kala ciak Okay. publik kering balong has yang kenai. Okay. Hadian gitu ke por kini kisi pos nam ke nagilang Khubor sarkar. Embaka MISL kila persang kat pala ban rung sa kisnong kitau ke jongi. Ki depan cing bit nangi bakin le ki sorbe ki dalum meeting na kapor ki khot ki ekran. Ta hap dan kata ka cing khot ekran ke joki nagilang jongi ni pen pau bai bangi persya. Ni nom pediang. Kemalong hadu mentarung yang itu kenorim. Dalai lai rungi nom pediang hiya ka sarkar ting la rai magene ka jon menegene ka jon action committee la rai ba ginom pediang syu ba ka sarkar kan pensai ne na kalang songi deng gidawai ban penduk pendam besis ndon ning project ko para tanjong hatu no dei mo ya ka hok la jong blai ulai sao wei pat ban ai ti tu ngin da berkhan pa kum nu ulong shua ukran ya pi shwa ba ut le no na per thai song ba sa ya kanika jaka hapilaya benta pateng pinya hinja layo ibari pensiun kasuhun mati di mei iba Hagani ka juk anong rem na kalyang jong u Dr. Bramley W.B. Lingdo ublalong uwe na kibala pendep ya ka jing pulia benya chpang kami maryang ubalaya don benta ban pentre kami ki project babon ban yadai kami maryang haki benta ba pher jong ka perthai ula pensai halo ka jing ma ba mi na ka jing dani ka umngat ban batairu badang bon de ki we pat kilat ban pen biang boarding electric ya ka Jylla light na ka jing den ya ka umngat te nga shukwa ai ka jing penshai shipang ka jing shna jong ka dam ha ka wa umngat ki jing bha ba ki jing sneam to ki jing bha ngila ban pet ba kala ban ai boarding electricity ka ba ka don kam ka Jylla Meghalaya jongi but ki we de ki jing bha ki ban wan hadin habot andre kumbang puli pat ya ka environmental impact assessment bon ki jing sneeru ki bla ban wan adangi den ya ka ka ba wan na ka wa ngan ki kita ki jing sneeru wai ka banung kong kadai ka high seismic area kamu kadai ka cakap ab jurba ka khnyo jumai ka not using i bro India ka wai te rangi shna ka dam ka ban den ya ko hado ka ta pau hajar ton kan ka wan khnyo jumai ka la ban the ka dam ru pat bon ki nong shong sharum ki la ban yap jelok la da ka the ka dam saka wai dangi dam ya ko baro ki jakarap jakariang jaki nong rap jengi kin do lot barkan long ka jing do ka bakraw bhai ka nong rap tek sakaway ka jing snewe ka may maryang ba ki sim ki do ki jing thung jing tap ki cloud ba tap kin yap lot ta ba ki yap ha ba ka tap ka ka mi ka carbon dioxide ba ka methane ka ba pen snew ya ka may maryang te kani kam day ka green project te ki alternative spot te ki la ki ba khamba ki bla ki ba ngila ban pen tray ban pen mi ding pat naman ta ka Jylla jangi te ngala propose no ban shwai ka sarkar ba kan le da ka solar ba pen mi boarding na ka sngi pada ka wind ka ba pen mi boarding na ka air ban combine lang solar energy but wind energy haman like district mde tang ha ka way ka district mde tang ha east ka hills ha barok hat way to league district but darang ile ai kini ngila ban le ki ba kamret ki solar plant but ki wind farm ki ban pen mi boarding shipo hadu sunpo megawatt te ladang ile adi kini ngila ban pendunaru ke jing do nong jang pen yai boarding nikil high power cables jingai namangi do bon ba electricity dangi pen mi haman lagi district ketu ke boarding ke ba pen mi ha gitu ke district kan ne hang to kenama pen yo yai ki kor ki board ha la ki district sakawai de ngila ban thau kam ye ki hajar ngot ki khna samla jongi ki ba shong shonong kendong kham tam sti ki shnong ki ba kham sha jingai ki bam don light ye kin long kin repair work ki laban le ki engineering work ban maintain ye ki solar panel but ye ki wind turbine ki ba ai bor ngi na ka sngi ban na ka air
Teng buon ba kiwi project bang laban le, but kani kede kerukam kaban ibor show pai ba. Long power to the people. Bangi generate power hi da ki brio ki basyong ha ki Shillong ha ki district, but maki hi kin long ki renewable energy entrepreneurs. Ni ki entrepreneurs ki bale business na ka jingpen mi ding na kasngi, but na kal air. Ban ibor ya para nong rap ya para khna samla ha ki Shillong. Te tangkane ngakwa ajing shai pi pai ba naya dam tong inya le di keyboard ki bakam khoi ke bawan na kasngi pan nakal air naka board ka mai mariang nai penjot ya ka mai mariang mat penne ya ka wa omngot bakan ne junom ya ki pansawan kublai shibone. Hakini ki kendiat sengi nakaliang ki dukot ka Green Tech Foundation kalai yo lat ben selok bat ka wei ka long yeng ka yo ben pelaj im yo wei kun jamrat ubla tip ka teng ko Himalayan Martin ubaderu umrat ubla jandu jaj kat kum ka jingbo record ka International Union for Conservation of Nature ubahab hapo ka red list jong ki marat bala jandu jaj. Nakaliang ki dukot ka Green Tech Foundation kila kentui ka ni ka yeng ba dia barok ki nong shong ba annam penyap ne bam do yiki ni ki marat henrei ban pen im ban pen sa yiki na markiru ki don ka hok ban im. Kaketeng tu di berat di Meghalaya Martin, bade ru ujai berat berat jandu ujai apa ka Jylla ka jongi. Te tentang idon kam ban pendek pesa kum kini ki jai berat. Apa kari ke Jylla ka jongi. Kumba sobran so kendai keli ki berat ki berat jandu ujai apa ka Jylla jongi. Kat kum ka double 3 jongka ten mamal fauna jongka state department. Te kumta nagaling jongi ka foundation GTF Foundation iwan hakari ka step ka bamata bangin gitu siya kipat ba abang ilap ya kinu ki jait merat ki badan pok klau bal si marway tengin ailat swai ki kumba ar la ni laisi yo ba ka kimi ke jongki kimdon ki lai wat bam te kumta ngin ailat ki hadin ar singi la ni laisi tengin selit pej biang la kitu ki merat kitang don le don show te hadin kata te king sa shimno iki bat ni sara no sa ying pat ni sa IT no pat yaki sapo ka wildlife te deshbon ba yaki ba kidile jongpi bat ni na kale ka foundation ro ni kintu sa boro kinong sung omtang ya ka Shillong sorry kham ndrei ya boro kinong sung jong ka Jylla Meghalaya abang ni syam ki mar klau te kumta ni dei ban pentip mador sapo ki wildlife nang ba mangi kanlong ro kanuksa sa kiway bat kiwi pat sa brio Kamar kumbalong kadu kadi kasi ka klemat ka bamata bon lagi jai berat ki belajan tu jai le po pasti ke jongi te tang kita hi kitin ki bakendiat kublai sibun itiba ya ki jingle bahagi jongpi tang kini ki kitin hi kublai sibun dah lah kadang dah aku bertengan apa sedih Badaki tu ki Khubor ni lapo syabakut tak hadu bengin ni syambiang kublai shibun.